Nakam ta kajong pi baru kiba shat peron ka mobile te manta hakne ka video ko amtang ni kai pi artili ki step ban ya daya pi khnang ba pinyo ki jimun toy la da pi pe ki video la ne pi singap nang ta kajong pi baru kiba shat peron ka mobile kiba shat le mobile te kan ya da kan ya ra pi khnang ban like nak jingma ne kan ya da ru pi khnang ban like nak jing du nong te hakne ka video ko amtang kwa ban hi kai pi shpang kata te shoban sedang kena video te shoban dengan PEP kum ya kata bang artri ki step ke bangan PEP bang sai kai hang ne te rai kwa ban keren chwa keniat te halor kene pe yo la se ting ki don na preng jongi ki la se ngi da UI mo ya ki kum ki advertisement ki ba shadwan te ki shadwan ki advertisement ha ka phone ke jongi ting larang pe kino ting kan pha download ep da ka ba kamai pisa kane ka long ka ba kamai pisa kata pen ep te phim dai ban lek download klumar namar ba kum kito ki ting ki don mo ki ba ki dai ki ba thok ki ba le se ki ban sa hak ya ka jongphi ka mobile ki jongphi te phim dai ban ngi klumar phim dai ban lek klumar mo te khlam da tip ba PE mo le se ting la da ki advertisement ki PEP la da ngi le ka game te sibun ka payment ngi yo mo te sibun ka pizza ngi yo te rai phim dei ban chane klomar mar namar ba kidan he ki don ki ba long be dei sisa rai ki don batte ki bom long ne ki bom dei sisa ki ba dei ba top ting kala ban long ki le se la da ngi download bakla la ngi klik mo ting ka sibun le se ka mobile ke jungi kan yo ki advertise kan one advertise baik ke mobile ke jungi kat bagi le ai kan one chuan advertise baik ne ting kan sa sha hak ke mobile ke jungi te ngim dai ban le kulmar te henry kini ki arti ki step ke bang hikai phi hak ba banta ke buat ngakwa ban hikai phang ka le se ting mo ke mobile ke jungi lada ngi klam download ni klam update ikna ka up ting automatic ka update hi teng kwa ban hi kai ep artili ki step mo artili ki setting hang ne ngan pen ep kum no pin off knang ba ban lak na kane ting number ba lada ka download hi la ne ka update hi ya ki up la ne kino mo ting phi ka gb ki jong phi ka lut kloi te rai dei tang ta rai ting ka update ya ki ting yo se ke yo ban update kulmar ki up bom long te tak daw te rai nga hi kai phi kane khnang ba kane ke video khnang ba phir phin tip te ngan pni phi ngan screen recording ngan pni phi khandiat khnang ba phin tup tip kun no ba phin le mo ko nyal kane ko ke banta ngala da hi kai ha ki video ki ba ngala da hi kai kan rai sa kane ko wi padai nga kham padai kai tengan hi kai no phi manta khnang ba phir phinam du nong la ne phinam loss ma te ting ka gb ki jong phi la ne ting ka update kulmar ki app ka mobile ki jong phi kala shu full ba ka mobile ki jong phi te kala shu full te karam le sai tang sau gb kun kala full ba ka mobile ki app ki la mi kulmar balai mo ki mi kulmar ki app ka mobile ki jong phi ting ki mi kulmar namar ba ka mobile ki jong phi ka update hi la jong ka download hi la jong e phi don kam phi ba pin off mo phim dai ban on pa de tengan hi kai phi ka ne video ta ngan screen recording te screen recording lihat nambah phiru phin dup tip nak mo te pet menta enda ngi pli ha ka mobile mo don kam ban le ka ban kong ngi don kam ban le ha play store ke jungi ngi klik bi na play store mo klik ke play store te enda ngi klik na play store te PUE mo hang ne jorang ba don ka kerteng ke jungi hang ne te phin klik be hang ne te hang ne phin ai scroll chapo mo phin scroll be chapo te ena phila scroll chapo phin i hang ne setting phin ai hang ne setting te hang ne pade PUE hang ne network preference te phin klik hang ne te hang ne pade enda phila dip klik hang ne phin i hang ne ka ban ko hang ne download app download preference te phin klik hang ne mo te lada ka download ya kinu ki app kumot phin don kam bit ban le bit ma phi mo ask me every time te phin klik hang ne ha po mo te yo se ka don hang ne jorong over any network la ne over wifi only te phi yo se ka don hang no te phin ai be ka ne ask me every time phin klik hang ne phin sai okay te hang ne pade ka wei ka ne phi hang ne po
auto update up แต่พินคลิกข้างในก็จงพี่เลยสิกละบันดอนกินke update all up over wifi or mobile data แต่กมดting-ting la da pi ai hang nei kan update automatic hi la jong ten rai pin PE motion ne chapo ka ba don hang nei po pin klik bai la da ka don kin kan rai pin choose bai kin ba po kan ka ba don hang nei don auto update up pin klik hang nei pin choose bai hang nei mo bai la da pi la choose la long jer ngam pom nei na la long pom nei la long te pin bak biak khan diat te hang nei pin e sa hang nei auto play video pin klik hang nei hang nei ting-ting le se da pi page mo ki video kum ha ki Facebook le ne kino ting-ting le da pi don kam on ha Facebook ka don la ka jong mo te isbu ai nuksa ting-ting ye ki video ko pi klip pat klik le automatic la ya jong te re pi don kam ban ai hang nei don auto play video page kum ba ka jong hang nei ka don hang nei po ka nei ka ba po du hang nei don auto play video pi klik hang nei te ngan bak biang khan diat sa ka wei pa dengan ep number ba ingin lej kata ka way pada ingin lej na setting ingin klik na setting shubu ingin klik na setting ingin page apa page kata ka apa page lalang lej setting ingin page hang ne padon ka nei ka up mo ingin klik hang nei ka up hang ne tendang ila klik hang ne pin i hang ne pin i hang ne system up setting han rai ngan pin i shwa khan diat ya phi kan nei ka way pade ting le se ki up ki ba phi le se phila phim ui ki wan advertisement ha ka phone ka jong phi te pin le kumno pade pin du pin i pin klik hang ne manage up pin klik hang ne te da up khan diat mo enda phila klik hang ne manage up pin sat page hang ne pade ma page hang ne kono kata ka up ka ba PE pair na nei pi single pair te pin sa uninstall be ne namar ting ha ka mobile ke jong pi kam wan ha ka mobile ke jong pi te kam wan la ne kam mi ka mobile ke jong pi te he pi up an page be hang ne enda phila page hang ne yo le se PE pair ha ka up ka ba don hang ne te namar ba la da ki don pi download bakla kino ki up ting le ne kla download automatic la jong ko ba hi kai mane te ki don ki mobile ke ba ki wan advertise be ke mobile te pin hab le kum ne chu ai nuk sa mo te pin hab check be hang ne lar pi check ne pi e ba kane le se nga e pair ba kane ka up kam dei ka ba check don be ko mobile gi jonga te pin sa uninstall hang ne namar ba lar pi page ha kane ka home te lar pi page kane ka home mo pe lar pi page hang ne le se kam don hang ne mo te lar pi page hang ne kam don ka ta up te phi hab an page be de phi hab an page be de ha ka to ka setting mo pin page be kane ka setting phia ban page be kan setting hanai ka up mo ha kan manage up ni phia ban check be hanai number bara da page la da page ha kan ka home te kam mi ka to ka up ka jong phi ka ba pen mi advertise ka mobile ka jong phi te dak ba phi page hanai pa dei phila pan i ken phila pan i kan ta ka up ka ba kam mi re hanai ka don te phin sa uninstall no te tam ta hi kal along namar ba kum kidu ki ting le se ki up ting phi download bakla kala kum download bakla ki up ting ka hack automatic mobile jong phi te phya ban le kum ne mo phya ban le ne ye da ka ba phi uninstall hang ne te i bak khndiat mo te hang ne pade phi i hang ne system up setting phi klik hang ne phi klik hang ne pin scroll pade chapo pin scroll chapo pin i hang ne mo system up update tar mo the system update tar hane phi klik hane number phang ne ting ye ki app ki jong phi ke ba don kam ban update te ka mobile ka update automatic be la jong te phin le kum no da ka ba phin off na hane page mo te page hane phi phin i hane mo update using wifi and mobile data te da phi choose ki ne ko da phi choose ki ne ki mobile data la ne ki ne ki wifi ko ka mobile jong phi kan update automatic be ki app ke ba kila don kam ban update rei phi ha ban ai be ki ne ke ba jorong hang ne don update app te phi na ban click be hang ne mo namar ba la da phi click kini ki wai ba don hang ne mo ne po atli ko ka sa da phi on wifi da ne da phi on data kan sa update be automatic ya ki app ki jong phi ke bala don kam ban update ten rai phi don kam be ban ai hang ne don update te kemot ba kam update ke ni ki app ki jong phi te satang la da phi update hi ma phi te ngathrai phla su thu hi tang kan he ka video ko bang kwa ban hi kai phi
te tang kini ki artli ki manta mo haji sang amut ban hikai tang kene ka wei par tu ka wei mene te tama along no lai mo lai step operation a te along lai step te ngang scam pila so tu tang tang ne hi thrai scam pila so tu dak ba phile kum ne te lada ka mobile jo phi kar ban advertise phi ban kum ne lada phi ban ai ha ka play store jo phi itu don auto play video mo te bang hikai phi ha play store phi don kam man sina te ha ka Facebook ro phi don kam man sina te ta ha ka setting jo ka mobile ro phi don kam man sina khnang ba kanum update automatic ya ki app ki ba lo don kam ban update ha ka mobile jong phi tang lada phi phila kwa hi ban update ne phila sina hi ban lese phila don kam ban update mo te tam ta hi tengang scam phila so thu akne ka video te lada phim su thu phin sa comment biang te ngan sa lese ngan sa patai kham sai lese ngan sa sina pade da ka wei pade ka video ka ba kham sai lada phim par sai nei lada phis ngap hang scam ba kana ka video ka la sai te tang kanai khu besibun ngai scam ba nam tai jong phi ba khan ba subscribe ba phinya rap langai kana ka channel ban subscribe kana ka channel te nam ta jong phi ka bala dap te khu besibun khu blai se jarngu nam lamba ka jing kersan ka jing support ka jong phi yang aman kapor te tang kanai khu besibun te ngan put ko kana video